CEM ke CDC uba Winston Tony Langdo haba ai jingkran ha sengi bapen bana ya ka jing klipat ba ya ka jing pen bha ya ka staff quarter jong ka tanan fishery ka CDC ha lailan bad ha juga por ka jing sedang no ban ai khwai ya ki pat ba pajusung tanat ban khwai dok kha dak basdang ban sim bai khwai ban long ka jing mentoi ya ka council bad ya ki pat ba menta ka sengi ulapan bana baya ke jing sedang ban ai khwai ha kene kepung on sedang nadu ka praterik unai lar arjar arpun reu bat ki bakwa ban wan khwai kinwan nadu ka por nyo bajeman step hadu ka por sau baje janmet UCEM hab ai jingkiran ula ai ru ke jing yaro ya ke jing shim kya jong EM in charge katanat fishery uba isnei hing uba jupan sngo ha u man la ka por ba ka don kam bha ban pen bha no ya ke jing don jing em jong ka council ki badan hapo kene katanat trikam jong ka council namar ki don ki jing mentoi ya ka council bat ya ki pat ba ru komjo shu lo ong ru ba isnei hing omdei bo bat tangkum UEM hapo ka council hanre udei ru ubreu bo pun phumut phumat ya ki MDC hapo ka council namar kat habadon mau ka don bet ka bor ban weng ya ki jingdum jong ki durkhmat habadon ki kam gi ba e namar nang ban be ya ki jingso sham jing e bat ongru ba ka jingwan poi gi babon ki MDC ha ka ngi ka de ka wei ka kam ka ba pen i ba ki MDC ka district council ki ij ba yo ba isnei hing ubaban kumu EM ka tanan fishery jong ka KCDC abang apet sidin jonga abang i ki perlok MDC ki jongi jin baro ki la poing ni kata ka pen pau tang kawai ka jing e jong ki para MDC ba isnei hing ka dei kata kada nama ri ba isnei imnei tang iem ndai nge jenga abang at ong ipi ba kanu jaka ka bidon ni ba isnei kam judon kanu ka singi ka bangin diau ka dur khmat ka jongi ni ha ben yer khie bet idan kata ka karakter bat ka personality ka badan bat i bat abang awan hakani ka jaka kani ka sin ka beningkong yang baraba i thu khana yang akini ki kindet tayo bla dap baba ngila ale kumta ngimut benle kumta nga shumut dul bakani ka jaka hakawi ka singi kan salong shisha kata ka hotspot kumbong iba kumiyong iba Matthew kamnung dai shu ka laila ka wa laila ndai kani ka jaka kan sadai ka hotspot om tang yang ikinong song hang ni apo laila apo boy henry ya kibriu ki barsawan na baro ka syong hanga happy ba isnei bat yang i ka team ka jongi ba nang ni syakmat kumnungin yo ban pen bah shu ya kani ka building ka bangila onogrit nontan bangila pen khoi bangila sumar lingba kini ki samut ki staff ki bangila don shani tina kaliang ka jonga kung mga ong nadu mene ngadap da kamensin ka jing sokmen habang iyo banwan ban sakhi hakum kini ki program ya kini ki so ki jing tray shitong ki jongi henry kanlong le no eilut kini ki jing tray ki jongi na ka district council ladang yem yo lang ya ka kti ka diang ka kti ka mon jong kinong shong shnong ki ba i chakani ka dong ka thai bangin ya benrap lang bangin ya senyang lang ban ya kentiu ya kani ka jaka kumbang ilayo asno mene bahoy kani kadai ka property jong ka district council andrei kamdei ka nong kenti jonga kamdei ka nong kenti jongi ki MDC ki badan hapo ka district council lani ka nong kenti jong ki staff ki badan hapo district council kani kadai jong ki paiba bara ka jo ka por ladang ila aila ye ki paiba ban wan ban ye shim bentalang nangani ka jing pen kre ka jongi ban pen itena pen ipo iping ya kani ka jaka ban penroi ya kani ka jaka ka deiru ka kamram jung ki pat ba nong shong shnong ban ri ban sumar ya kani ka jaka kum ka yeng ngajo marga jing e ka bangi kendu kum kari ba ka jat pen riu ka shulong no tangani ba kinu ki jaka ki bomdei hi ki jaka shimet nani ki try kepada jong ka sarkar ni jong ka district council ki pat ba ki don kata kami si madong kamri te ke jongi ngin yele amopot ngin yele kat bomon ngin ye berat pathar ye kinyut ngin ye penjot ngin ye pentra andai kani ke jingelang jungi ha kani ke singi ke bomenta ai bangi ngin ye tip lok nang ni syakmat lada mapi pi senyang da ibarat tam e haka khoi ke suba kan long ke jing yaro ye kari ke jat pen riu mat kham tam e ya pi kinong shong shnong ki badan syakani ka dong ka than ka ba iet ka japti lapatha yang di yam in charge bangan pen benapat ba war manta kasni
Bayakan ni jaka and play pat ba haka pratarik u August nadu kapor hinyo beji step ya gitu ki perlok rawan gi jongi ki baju sotanat ban khwai ada pikwa banwan syakani ke jaka ke jongi ya kani ngin play pat ba haka pratarik nadu kapor hinyo beji step hadu san beji janmian but kumbangila penbanamane senjam ke beningkong ke bangingin sedang kedai ba hadir bangila wai gini ke program haka jingelam ke jonga ko musiam ngan ot tiket ningkong ya kata ka bai khwai nama ngalawan ra ruyan barki perlok ki jang tinggal kentulang ki perlok ki jong iru ba kim numdan ka mensiam ke jing artetien ban senyang itai san spa tingka ka ban let sha ka revenue jong ka fishery department di haka mga ongkumta kublai shibun kublai shia jargo ya pilang baro ki perlok ki bayawan bani simbentalang bani don ketilang bat ni ha ini program iba isyongkun hadukat ni aga jing penyat jong ia men charge bat ka forest bat ka fishery department jong ka department jong ka district council